Kamsuk ban le snew ban ya ke bale ya ke baha ngis ngau tamat mo ban le snew ban le ban keren ki ba penmong yala de ki ba pentingit yala de ngi keren ki kitin ki ba snew ban ngi le pop namar kita ki jing snew ki ba ngi le ki long pen ban ki pop ha ke jing im jong ni bat kitin ke jong ble ka ong Rapin pulih na rum nyu lenong rekhot ke ba ar pulai kong namar ke bainong ke pop kalong ke jing yap ke pop kan penyap ini ke jing le pop jong a jong pi adu bukut kin penyap ini kitin ke jong ble kong ke bainong jong ke pop kalong ke jing yap ngi ngau tanat ban le pop mo ngi ngau tanat ban le ke pas new ande kini ke pas new kin ke lalong ki pop ki ba pentingit yang ai pi bat ka bai nong jong ka pop ka long ka jing yap bat kam kut tang ha ka tai handai kan don ka jing im ka ba internet ka jing im ka ba comment yang ai pi ya ka ba uble ula IT no yala khun marwe syakani ka perthei ban syayap na ban ta jonga bat jong pi halor ding phana ula yap halor ding phana ban sai khut ya ki pop jonga bat jong pi baru u banget ha un yo ya ke jing im bom jukut utau de uji sukris u balai syayap halor ding phana yo le se don pedeng jong pi ki ba ong ba ngila pop palat dalang ngin kelaru nam tharai ba play un map shu yangi nam tharai ba play un map ki pop jongi kan mau la da ki pop jong pi la pi le pop 100% ru kan mau ba play udang khot ye pi u play udang kwa IP ban long thamai kwa IP ban long ki khun ki wasisha ki jong u kwa IP udang khot IP menta yo ban sa ya kita ki pop ki jong pi dak ta snam ka jong Yesus Kristus bala syayap halor teng phna u blei kwa ban pen sep ai ka ta snam ka ba la tuit na ka met ka jong Yesus kwa ban pen don kam ya ka ta snam ka ba tuit na ka met ka jong Yesus Kristus ban pen don kam ban ban sai khut ya kita ki pop ki jongi ban the halor jongi ban sai khut ya kita ki pop ki bangi la le kum kitin ki jong blei ka ong handrei ka jing ai ka jong blei ka long ka jing im bom jukut da ukris jisu ruba utrai jongi ot ni long ki ba pop ni la le pop 100% handrei da ka jing ai ka jong blei da jisu kris ban syayap halor ding phana